Khublei shibun ïa phi paralok baroh kiba ju peit bad kyrshan ïa kane ka channel Mawbynna. Te mynta nga wanrah sha phi ïa ka jingïakob khwai dohkha kaba er pynïaid da i Bah G Syiemlieh, D Thongni, R Syiemlieh bad W Marngar. Ka jaka ka dei ha Mawlibah Mawlyngdep, pung i Kong Queen Sina Nongsiang, lynti na Nongstoiñ sha Riangdo. Yn pynïalehkai ar tylli ki pung. Te ka tarik kan dei ha ka 5 tarik bnai ba 11, 2022, por 9 baje mynstep haduh 2:30 janmiet. Te ka dor tiket ka long tang 700 tyngka shi ryngwiang uwei u khwai. Te kaba nyngkong ka prize ka long 1 lak, kaba ar 1 lak, kaba lai 50,000, kaba saw 50,000, kaba san 20,000, kaba hynriew 10,000, kaba hynñiew 5,000, kaba phra 3,000, kaba khyndai 2,500 bad kaba 10 2,000. Bad ka don ruh ka consolation prize haduh 30 tylli mar 1500 tyngka. Te ka don ruh ka lucky draw da ka kali local kamai, ka kali Maruti local kamai kaba dei ka kali kaba dang tip top bha, bad kaba ar ka long 10,000 bad kaba lai 5,000. Te ka dor tiket ka long tang 100 tyngka shi tiket. Phin ïoh ïa kane ka kali Maruti kamai lane ka Maruti local. Te yn shah ban buh jaka da u siej ryngwiang ha ka 4 baje janmiet jong ka 4 tarik bnai ba 11, 2022, bad yn die tiket ha ka por 4:15, ki bym pat thied tiket ngin weng ïa u siej ha ka por 5 baje janmiet. Te yn shim jingthew ïa baroh i jait dohkha, lait noh ka Silver Cup, ym shah ban sah jingbam kat bym pat dei ka por khwai. Nalor ki dohkha rim ba bun yn theh thymmai 4 kwintal ha ka 27 tarik bnai ba 10, 2022 por mynstep. Yn don ki nongdie wieh die khñiang ha katei ka sngi. Te lada phi kwah ban tip kham bniah ngan pule tang uwei na nombar na kine. 8787392821 bad 883727503. Te kane ka jingïakob khwai dohkha ka dei ha ka sngi Saitjaiñ kaba dei ha Mawlibah, ka lynti ba na Nongstoiñ sha Riangdo. Te paidbah baroh sa leit khamtam kito kiba smat bha ban leit khwai dohkha namar ba ka prize ka long kaba biang bha katkum ka jingbuh ïa ka dor tiket. Ka dor tiket ka long tang 700, hynrei phin ïoh ïa ki ar tylli ki lak bad kaba lai phin ïoh ïa ka 50,000 bad kaba saw phin ïoh ïa ka 50,000. Te tang kane, khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka video. Khublei shibun.